Kumno paralok baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong nga Khasi Terka. Te mynta sngi ngin ïa shet noh da une u jhur ba bang bha. Ha ka karai nga la ai umphniang bam ar shamoit. Te une u piat pat ba shu ot kumne mo, shu piat kumne. Te shu sdieh mano ma la, nai da pyn-ih bha re. Da ka la long kumne te sa ïa weng noh. Ha kato kajuh ka umphniang hi te ngin ïa sdieh sa une u bhindi. Dei ban sdieh bha, une u bhindi em ba nga la dep sait, nga la ñiad da ka jaiñ. Sa sdieh bha haduh ba kan da la kham lait te ka um ei em, shu don em te ka um u bhindi. Te ngin ïa weng noh pat de mynta. Ha kato kajuh hi ka karai, te nga ai une u piat khyndiat. Ngam ai bun re une u piat. Sa ai lang uto u rynsun sying paste mo shi shamoit. Da u la kham sma u bih kumto pat de. Ngin sa ai une u sohsaw ba nga la dep grind ar tylli mo ba heh. Sa ai shynrai shiteng shamoit, samken ruh shiteng shamoit, une jira ruh shiteng shamoit, ai bad une u dhania powder, ai une shamoit shiteng. Sa ber sa ka mluh. Sa king haduh ba kan da la khleh bha to ki masala ei baroh khoit, te sa tap noh shiphang haduh ba kan da ih to sohsaw. Peit kane ka la rngat lut to ka um. Te mynta pat de ngin sa ïa thep noh to ki jhur ba ngi la dep sdieh, u bhindi bad une u piat mo. Te ngin sa khleh bha bad uto u sohsaw ba ngi la dep shet. Une u bhindi ruh la ih, u piat ruh ba la ih. Te ngin shu ïa khleh bad uto u sohsaw bad ki masala kein. Da phi shet bhindi kumne em u bang bha da bam bad u atta. Tap shiphang kumne, sa ai sa u chaat masala ne u amchur powder nalor, da phi kwah ban bam kham jaw khyndiat mo, ka bang pat de da ai lang kumne. Nga tharai phi la ïoh jingmyntoi hi paralok. Khublei shibun ba phi la ïa peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.